kerpat ya ke yang baru kawai sahabat yang sahabat syok. Kini kalau nggak jengker pat, yuk ngi komplit banbo switch off, lani silent mode eka mobile jongi, tes ngobha ban le akum ta kenang ba, kajing syakri ke jongi, hagini ke por kan long kabakentang. Ki para bangit bangit, ki pastor, jongka presbytery, ki pastor ke banak sinat, banak iway pat ki sinat. Ki temen masan, jongka presbytery, banak iway pat ki presbytery pat ki sinat. Ki dekot jongka committee balang, ki bahayeng ki basem, pastor, jongka balang bararut, ki para bangit, ki balong ki dekot, jongka balang presbyterian bokse, ki nyakha ki nyaman, ki kur ki kha, bakam tam, si kurim, bagi kon, ki persa kurim, bagi siu baro. Kuka presbytery, ipan pau, ya kejing saulam, ya kejing dodo, kejong pi, hoi kedairu kejing do, kejongi, ya syakri, bakordor jong blay. Kaktien kejong blay kaong,
ngalong ka jimi pat berkajing im uta ubangej hanga laulayap no unyo im baru brio baro uba im baru bangej hanga on nom yap lano ro namar katangan nom sheting la ka kla ka khandeu balapan ki lom hap padeng ka dureu laki jongka ki kerhu bat ki laki lom ki wen namar ka jing at jongka so ki basang si nabaon pentingan yaki shu uji sulaong wat ki kus lain no ka donut jongpi tungej piau blei tungej hangaru haka yeng ukpa jonga don shibon kacaka shongne tungin shakriyo blei dakabanganir wai ka jingwai ka balai ka jingwai ka balai hadin baladem manwai nga sungubaban karpadi teman besan emarwing bain puli na ka kdien ka jong blei baban bu ka jingwai ka jingwai ka balai ngas ngau ka kdien bakot yanga ngas ngau ka kdien bakot yanga ngan klana ka pertai ngan lay dala ka mon ngau ha dei ka jing khot ublai o khot yanga ban wandang Bad ban em ban yang eru ki jor ba pha ka jing trai o men sem ngam sem don ha ka per thai ba la penon yang ngan re hala utrai u yang onda o Jesu long jing sok men se ka jing em ru ka hai ya varo ba ngala hala utrai ngan ya shapram ngan kirshane ngan beshari jeshai klem kan randi ngan shan ya lord ngan bodin jad Hajwa bangner blai chublai chimtuai in sa skor katukani ki kentin ki bakhuai ki don jukular ki bane bom jukut ki chong try chongi in sa skor ki sautuli ki banta ka tien ki bakhui chong blai ka banta ki bon kong ki bangin puli ka kitab jong Ecclesiastes
kelenong kebelalai dikot keban kong baar nang ta kabar nak kitab kujong jup kelenong kebakat saw kedekot kebawe ar bat kebasan nang tangin sim ya kasiti baar so Timothy na kelenong kebasaw kedekot keban nyau bat kebapra nang tangin lech kebakadu nak kitab kujong wisya kelenong ban rupuwe kedekot kebalai ki kentien ki jong try ki oyangi kumni don ka ayom ki baro bar kapor ke jing tumu baro apo ka beneng kapor ban kha bar kapor ban yap kapor ban thung bar kapor ban ratno ya kata kabala thung ubriu bulakhan ka briu long ba khandiat kisngi ubadap da ke jinja wan mi kum sunti tela otno yu uphetno kum kesengi ru bat umne namar bala pentikna ya kisngi jongu ka jingkhen ki banai ki jongu ki don hame bat melabu ya ki put jongu ba umla ban rengkang ngalele ya kata jele ba bha ngala pendep ya ka jingphet ngalari ya ka jingej nadu umta ya ngalabu ya kata ka pansiat juga hak ya ka utrai utau no bisar ba hak un ai hanga kita kesngi bat om tang hangahi here kita baroru kiba ie ya kita kejemi pau chong u ban bu ya kiba sosi hasian ban ai ya kiba sin ban ai ki kiba sin sentiu hak jaga depai ka umpnyang ke jingmen hak jaga jing susi ka jankup ka jingero hak jaga ka mensim bakhya en khod ya ki ding ka hak ku jingthong utrai wen pendon buram ya u ila yo an pule ki tien ki chong plai u belen isnem ker khu kan pentang ini apai chong plai hak sin tuai thene tuai try be sneng ida manai ngu e exlat ba khu chong me melong tang mame u blai u chongi utun rai ke jim jongi baro ka met bat kam sim ubarak ji blai mele lam ya kisngi ke ji dan ti jongi ko try bon potuli kisnem badakak ti bron bor ji songdap umasim melum lang ya lagi jong kumne ko try ha pedeng jahar rengkat jong ka sendok ka ba ka met basa usyak jong me ka thia ko try khmi snei ban pen kan tangi kan duan ka bangi don kan ka ha kan ka no phais ni batri snei try ban sim ti ya ka por basa baro banelam da ka jing songdap umasim ka jing bor prakhat baro nadu moderator bat baro kno simta isnei train pensle da kabor umsim bar ban sai isnei trai bagna kapor wangi don ban pendon buram khadu ya kamet jong jagri uba melawan jengo ko trai hamar ba biang ke ya bat na jing utsat jong jing ya dan ti program hang ne perthai mela ibet bania lamno sak jing ja thai bom jukut ke chau me ko trai ya ai ka buram bar sume uba bat ya ka jing ya dan ti program jongi bar ka jing im bar ko we baru bolong ru ka jing im chongi ko try kami isnei ru ban kersan bor ya baro kir khot jong kaying kesem jong syakri chome yo ba mela ya ba ula ina sedin nadu ka kurim ki khon ki kseu ke be de jing dai baro long me ka bor ka jing tengan ha jing song dap musim long me ka bor ban nyarno ksusi kuslai long ru me ka bor ban ay ki ka jing kerman ban ong da ka jing slai ka donor ngen se kendo ko try sneiru ban kersan bor ya kisngi ji yak program jongi we ru ha bangi yo i ya ki ayom ke jingwan chengo ke jome ya laki jong ki sakri ki ba melajit sekakam bagentang ki ba pendon kamru ke ba kom ka mon chome ai bor try ba baro nangi ke badon ke por khin long ke blade pen krek hiladi ban yesem bar kata ke ya ke jingwan chengo ke jome try snei nomor ta banlon kardu ya baro ki kam ki ban sayo ban pendap oh ki banta ya ki ba ka balang ka den pendap ki banta ki ba ka prestri ka den pendap oh banlon kardu taradu ka program juga jing sem pentengan a try melong to me ublai chome to isne menang kerku ya la ka balang ka jome hangne kepala dono yo sakri ubadon kame Henry mame try me tip khampa
ban seipat yak takin nongket yak kam ka bakan tang ka chome kiban yo sngo ka jing khot chome kiban IT mos ko hai le ban train mar chongka bat ka ban longru ka khubor ka bare musim ko trais ne ban ku ya ka balang berjun kam chongkaru hoi ban khuru ya ka prestri hadien baki nong surai ki badon haka kinang lehno laklenti kad bakum kaching ki khot ka chometrai is neighbor kisan bor hakikam baro ki bangi devin pendap la kade hangno trai metep bahagata ke jaka basuda kajing don jometrai ka nong ka por ka badab byang ya ki baro trai isne nomor taban simti ka por basa baro ngi buti seme dapan kentang ku trai ki bentai ki bangi devin pendap terus ngau jing duai jing khot pat ke beren da maaf jing plat ke babo na ka chi im chogi ba chi su ngi duai pan mentai su bom cukur ro amen Uplayan kurkui ka jing puli ka ktin ka chong u per ka jing duai da ka liang chong kalaim kra prestri I pauru ka jing saungo ya ka jing don lang ka jing don rangkat chong ki reu rang ba ki ba pau kmat chong ka chela ka chongi kublai si bo ni ka jing don ka chong pi uplayan kurkui pi baro da ka ni por ngin yo sngau ya ka jing puli history ya ka jing im bat ka jing shakri jong ilit temen masan T-Mark Karbudan bat kat pa iskatri chong ka palang dang puli ya ka history chong ka jing im ka jong e ya kerpat sa chi sin ya baro lang bangene yen kum ka jing nyau kor ya ka jing shakri ka jong e ya kerpat iskatri chong ka palang an song pa man puli ka history Reverend Moderator, ki Pastor Temen Besan, ki Rangba Balang, ki Perabangit BI na Barok ki Balang, ki Lok ki Jor, ki Banajan Banajengai, Kerpang ya Mrs. CM Carson Tiu, Kurim Jong Diet, Temen Besan Tima Karbudan, ki Khun ki Persa Kurim, ki Khun Siu, ki Para Jong Liet Temen Besan Tima Karbudan, bat ki Bahaya Hasem, BI Bathoin Barok, ki Bedan Hakani ke Funeral Service. Reverend Moderator, kani kalong ke history lingkot ke jing im bat jing syakri teman besan Torres ma Karbudan pengiju khot e teman besan Timak. Lakhai teman besan Torres ma Karbudan khat artri Oktober khat khandai spa sau kuwei halaban Shillong. Udai ukhuan prang sngi jong ba Alfred Karshieng bat kong Island Karbudan. Kiadon baro prangut Shipara, sangut kishenrang bat laingut kigentai. Lakhai uliat teman besan Timak haga Yeng Kristan, Balapan Baptist U haga Balang Church of England, Kabalang haga Bukpa jung Udon. Haki por jinglong kena Ujulej Sunday School Minstep haga Balang Presbyterian Laban, Balai Alam ke Kemi jung U, bat janmit pat Ujulej ha All Saints. Haki sngi bahadian pat daga jingpen bait langkum ke Yeng, kele transfer Balang no Baro Shiyeng syaga Balang Presbyterian Laban. Lapan he pensan u haka mensiam ban ie jaga jing syakri blay nado budang kena. Ulong ubriu ba jai bat jamnu nado badang kena hadu kerta ke jinglong rangba. Bat judan ka sien buun penpaw ya ke mensiam dom bat bitar lahayeng ne haka jing dai para briu. Nado dang kena uju ie bahai ke jing syakri blay. Bat ule shimmen tatis tabha ke jaseng kena jaseng samla bat ulalong unong hikairu haki kelas infant bat primary. Ulong usamla ubas smart pahaban lek senran yo teman besan bi renja baju khot e ba bo ha ki jinglek yalap shnong kendri bat ki shnong ki ba marjan ngan besan Timak ulong ru usamla uba e bahai ka sports bat ula julong nong lek kai football bat tibet ubalai lek kai ha college ha university ha ka po barang puli bat ru na Laban Sports Club kabak khams ngo tanat shushu ban tip kalong ba menba ula kenjo samla bat dap arpos nem kerta
Ublay lawan jengok kerpang bat penkenduk ya ke mensiam jung haka arpun riu trik Oktober kat kendai spa ndrupuai berulap yang ni Yesus Kristus kumunong pen em beshimet jung personal savior bat kut jengmut ru ban pen scam janai ya ke jing ye jung kum usamla Kristan haka tiga sengi ula pen sadak ya ke sengi da ka ba ula bu ya ke haka jing tho ya ke jing kula rahmat ublay bat ai kerteng ya ka my pledge. Yang ini jing tho la shem de ki khun hadin bagi la pliet de ke envelope ka ba ula ong ban pliet ya ka hadin ba ula khlat nang ni ka perthai. Ki kentien kani ka pledge ki surjung duai ki long kumni. My pledge. I promise thee, dear God, I promise thee, dear Jesus, I promise thee, dear Holy Spirit, that I will sin no more. My life is not mine but thine, O Lord. I promise to be thy true witness, doing thy will and presenting myself a living sacrifice for thee. I promise thee to read thy holy word every day of my life, to have fellowship with thee in prayers, meditations, to strengthening my faith in thee, to know thy will for me. Dear God, help me to keep my promise and my pledge with thy power and thy Holy Spirit. Amen. Torres Mark Arpun Riu Shipo Hat Kandai Spa and Rupuway. Habang Haidian but Petch a jingim but Shakri to Menbasan by E Jungi. New E Baka Sandur Jung a jingim Jungu Kalalong Kumba Ulakular Hagateka pledge. Kumka Yeng Kilawan Sa no Hanongrim Hills but Kilara Balang no Nabalang Laban Sha Balang Presbyterian Lime Kra. Kat kum ke jingbu bentau blay ula pendap ye ke jingken tiu kurim bat kong sinia mercia Carson tiu haka sautrik August kat kendai spa andrup nyo ba ulawan sa no shanong remba laim kra ublay ula kerku ye ki bat kilayo arut ki khon gen thai bat kine mentai kiladon mar lai ngot ki khon utuman besan tima ula shimenta shit hem ha haka balang ha laim kra nadu ki jaseng kena jaseng samla choir bat ulalong no hikai school pen pau nadu kita isnam Kilawan sa no hapok se nadu usnam khat khandai spa khandai puai. Haga jingshong school but jing trai ula pendap ya graduation na St. Anthony's College but ya ke MSc ya ke statistics na Guwahati University. Ula trai kum lecturer St. Anthony's College nduk usnam khat khandai spa ndrupusan hadu khat khandai spa nyu khandai but nangta ka government of Meghalaya kum deputy director public instruction dan biong DPI Joint DPI, additional DPI, but Director Arts and Culture, but Khaddu Kumu Director of Elementary and Mass Education. Lingba kini kisnam ula ai gajing syakri ke bahok ila gajai ben riu bat ke jela meklia hi perok away. Klem dadan kaman kran shibun, utuman besan tima ulong ubriu ubadan ke jingkit khli, ubayalam, ubasandur, ubayo ijengai, ubasneng bapen i di kikentien ki bajai-jai, lakumu henmen, ukini, ukupa, bat ukupa ke balang. Utuman besan timak ulong ubri uba i badon jikli na kebentak imlang kasalang kam tam haga puli ke puthi baraki institution kiba pair ula julong member governing board jong Sinat College PGT College Sangadev College Shera Teachers Training Center ula longru president governing board Shillong Commerce College Bon Snam member board of governor Martin Luther Christian University Shillong bat ke CMJ University member editorial board Souvenir Shillong Centenary Celebration 1976 joint editor Kapateng Kristan Arjar Iwei Hadu Arjar Khatwei Hake Imlang Salang ula Julong founder general secretary ke Singkong Kentiuri member Laban Sports Club chairman ke Roilang Bethany Society president Sengkur Karbudan teman besan tima kumukrau perhat perdain ula penmi shibon kikot klem danyawi ki artikel sekikot kubor ki souvenirs ki seminar bat kiwei ki kot ibu ulat ho kilong ka kot benrap ya unong hikai halumpung jingtip guidebook for adult education instructors kani kabalasyon ke DPI nai hawkat kandai sebab prapo kanong might lenti adult education primer kabalasyon ke DPI 1985 lolong joint author ya ke Oxford Dictionary Hakidur Oxford Picture Dictionary kabalasyon Oxford University Press 1982 Lathor ka kot ki mau koridor ka jingim book 1 2 3 4 ki belong ki moral science series was published the KJP Sinat 1994 long joint author ya ka new junior encyclopedia ba
la published the Pitambar publication New Delhi 1996. Joint author Educational Administration in Meghalaya, National Institute of Educational Planning and Administration, la print New Delhi usam Arhajar. Thori ka kot kiramha ka science bala publish khat khandai spa khandai pupra. Thori ka kot ka jingya lenti pilgrim hakidur bala shon hakasnam Arhajar. Thori ka kot khat santli ki jingya tu khanaba pala bala penmi kasnam Arhajar khat lai. Thori ka Bible quiz ka bala penmi how much Arhajar khat nyo. Kakot ka bakhadu ka bala sanut ban pendep kadai ka bula tho ki sngi bakhadu ka jing im jung u wat apa deng ka jing shitam ka bala banjur la ai kerteng ye ni kakot tang shapang jisu bat ya ka benta ka bakhadu ulayo ban pendep hospital shwabun khatno da ka bau shudik tier ikun ksiu bat la shania pat haki kun bakin sepmi pat ya ka hadin ula penkut ya ni kakot da ki kentien kani kadai kakot bang ala angnut ban penmi namar deitang ujisu ubalong kabor jonga. Utman basan tima kum unongkit kambalang. Lolong sekretari benengkong je jeseng samla laim krat district kat kendai spa Andrew Punyo, usolong chairman je jeseng samla laim krat district. Lo syajid kum hot komiti balang, balang presbyterian laim krat usnam Arhajar R. Habala tungpat ya balang presbyterian pokse usnam Arhajar lai, la jid yu banlong sekretari ad hoc komiti balang. But usalong ru sekretari jong kabalang presbyterian nadu ka khat sau trik Disember Arhajar lai hadu usnam Arhajar khat lai. La syajid kum utumen basan jong kabalang presbyterian pokse bat la penkentang temen basan yu haga jeseng laim krat presbyteri haga balang light kor haga khat kendai trik u February Arhajar san. Ulalong chairman kabalang nadu usnam Arhajar khat sau hadu Arhajar khat nyo. Ulalong du khot jung kiba bun ki komiti ka balang kiba omla shu ban nyo tang lut hangne. Haga district rangba ulalong du khot ba secretary ke education committee hapo haba ka district kadang penya hi ye ki school khawkham. Ulalong ru du khot ka standing committee but long ru kum statistician jong ka laim krat district. Haga jinge dai pat ba ka laim krat presbytery ulalong ru du khot ka standing committee hagi snam Arhajar Hendreu do Arhajar Fra Arhajar Lai do Arhajar Khat Lai do Arhajar Khat San Arhajar Khat Hendreu do Arhajar Khat Fra Arhajar Khat Kendai do Arhajar Arpuwei ulalong secretary ke Christian Education Committee hagi snam Arhajar Hendreu Arhajar Nyo but ud khot kani ka committee hagi snam do Arhajar Kendai hadu Arhajar Khat Ar haga jinge dai ba ke KJP sinat mingi ulalong ud khot ke Christian Education Department hagi snam do Arhajar Hendreu hadu Arhajar Khat Ar. Teman besan Doris Mark ulalong ru ud khot ke Christian Communication Committee jong ke KJP Assembly bat uladon ka benda ka bakrau ha ka penmi shibun ki kot puli ki kot Sunday School bat ha ka penya chaprang ya ka pateng kristan ku mu join editor jong ka. Teman besan timak habo haidien bat penshongnya ya la ka jong jing im upen kut dakine ki kentien. Shisha habangap haidien ya la ka jing im ngayo I mentai ka kti ublei ka ba sempat ka bayalam bat penlong kumne kumpangalong ka dei tang jing ai e jung u jingker ku ublei ki tu kham tam nadu bangala priang yu Jesus Christ ku nong penim jonga haka arpun rutrik Oktober khat khandai spa Andrew Puwei men bangadap arpus nem kerta kad khot naga ktien ublei ka bakta e anga haka ta ka por kalong kan mentoi ayu yu breu ladu un yo ya ka perthai barok away but un du no yala ka mensim Matthias khat Andrew arpun reu ngaya menjur lang ngaya menjur buat apostle Paul bapla ngala ban le iki baro hau ta bo pensai bor yanga Filipi sao khatlai kani ki di jing thot nu san tima ka arp san 3 February aja khatlai ka jing pen kut uteman basan tima ula im ke jing im kumbo ula kut jing mut halaka donut ban IT la de kum ke jing kenya ka ba im na ka banta ublei kum ta ula im ke jing im ka ba prakhat bah na ka banta kiwei ki para brio nyo I hu u brio ubaya kendu ya ke jingyap da ka jingkerman ka bashem bat kum riu slur da ka jingai uteman basan ba I jongi ulakhla chelo ujong kenrat haka arpu pratri ujulai Arhajar arpulai haka por kumba khatwei shiteng min mit ai ngin lei ontap yu uteman basan ba I jongi yu rangba ubajop thiau nakaliang ka balang habang ikan mau tuan basan tima ikan mau ikan tian apostle Paul bala tho Filipi kelenong balai khot khat lai khat sao kabak kener no shiki ki ba shakhmat ngabe sha persha kadak ban yo ya ke jingyat hong kabak ka jingkhot chaneng ka jong blai
hau Kristus Yesus nagam takaburam ublay. Amen. Bless you, Reverend Moderator. Subhaban Shong. Mentangin yo ayaga jingkren kebanengkong nagaliang jong kabalang ya kabalapan bay di teman basan PS kiri naga distrik i Reverend I Al Karmo Plang banagaliang jong ka presbytery ya i Reverend HM Walang klem da kotcho ngakerpat pin keren banai ke jingkren iwe hadini weipan berhadirin kata ini yo asngau ya kakoya na kabalang presbyterian bokse berhadirin ba ila yo ke jingwai koya na kabalang presbyterian bokse na sobha ban kerpat ya Reverend Dr. J.F. Churwa bayin bu jingwai kerpang na kabenta kayi ang kasem nakabenta kapalang hibaro. Reverend Moderator, kini kalong ngajing itu lengkap. Siapa ngajing bajing tray, ilet urusan turisme, hapo kabalang presbyterian bokse. Kabanengkong, kum sekretari balang. Habala tung ya kabalang hang ni bokse. Kakat sau 3 Desember arhajar lai. Majid itun basan turisme, kum sekretari balang banengkong. Baglabat ya kena kam haduk pakot kesnem arhajar khalai. Kini gilong kesnem kibadon kame ya kabalang. Hakajing sedang jongkah. Banyo ya sekretari balang. Wakat karniang ya itun basan turisme. Kalong ke kabakrau. Bat ngiaingu eu belai nak kebentakan ni. Itun turisme kum sekretari balang. Ilahap antara sitam. Pada establish ya ke office yang ke balang marway harayeng rengkat ke personal komputer. Itai bihi dalade ya ke jia kot yang ke komiti balang. Bat ya ke sti korespondens baru. Ipenbiangi dalade femdon nong yarap. Ya ke file. Bat ke filing system ya baru ke subjek badon kam ke office yang ke balang. Habatai ya ke jia kot yang komiti balang. Senten dirong ke babek. Bat basyai, namar kumunong tokot, ulong banang pa bantok kasih. Kumta ngila banong, badai mai ubarabu baik, yaki baro, nado ke basdang, kebalang pokse, ha bak office yang kebalang, kalong baik berhenti, haduk mentah. Tang sutung, yaki sangut basan benengkong, habok kebalang pokse. Ila ai habaro basan, ya ke performa. Ban pendap ya ki jong ki biografi kenang ban bu record hapo kebalang om tanggata dai mai ibrakit khia ban penmi ya baro ki report balang bat ki register balang hakapor nakapor sekapor hadu kastem arajar kadwe hagisnam riwe bal arajan reu du arjar pra kum sekretari balang Ilabu record iki kerteng ber address jong kitu ki bayo ada Bible kenang bangila kum kabalang ban budin yaki kabar haka skul pun pau ke benengkong jong kabalang pokse kata kasnem araja sau ngim sim tre benlong sependen jongkah wat habala terua yai namar ikwa ban trai bhai ka kam kum sutri balang Nrei la sulong hi la kalong. Gum advisor jang skur penpal. Bon ligi snem nadu kata kapor. Hadu bah inda ino hi yala kakam gum nong hikai ke kelas langba. Kenang ban ailat yaki weipat kita basan. Nanut banong. Baik menesan turisme rengkat bi pastor dia semui. Ya long ki paya ki beratba. Jong ke skul penpal hang ni hak balang pokse. Itun pesan turisme gum educationist
but the director Barim jong elementary school education hapo ka Meghalaya la long ka jing ka khu ka bakrau ya ka school Panpau jong ka Balang Pokse iju kentu barabor ki nong kai school Panpau panai sebaro ki training bala penbai ta ka district bat ka presbytery iju ongru ba manus nem siwa pan sedang ka school Panpau baro ki nong kai idai banyak keduk lang nang banyak beliau jengmut kabalai haka jing trai mission jong kabalang Pokse klam dapat slam bat hapo ka jing alam ilet Reverend O.S. Mauro terus dang penuat jaga trai mission kumta da ka jing ai jingmut jong pastor Mauro ngira pedang ka jing kerpat jong kabalang Moserapur manseng ka school mission akan ka sinong ka bahap hapo ka penapsor mingi presbytery Kashar district haganai ke projek ke Banangkong jang Balang Pokse ilet tun besan turisme kum educationist lalong ba khmat banai jingmut sapang ke syllabus jongno ania buat bat ki ki subjek banikai bat kum juru ya ki jinghe jang kamera school ilet tun besan turisme lalong chairman Banangkong jang ka majing committee jang school Moserapur nadu basdang hadu ka klimat kabau kenrar ulah khot no I sakajing jatai kabau junam habai dang sai dang klain ila julai manus nem balik pe jakan ke school bat bantip ya ke jinge jang nong hikai bat kum juru jak junan kam jang ke school nangta ila jingmut saka mission committee bat saka building committee jang ka Balang kam jang ke school ya baik yanti haduk mentah itun pesan turisme iladon mentab ha kabas dang ki kaptu ka netli ki mission field jang ka Balang habai dang sai dang klain ndrai habai imla syu pandai dalade ilai jing kersian ta ki jing ai jing mut ha ki jing perkhat kam jang ka mission committee bat committee Balang kabasa ka youth center jang ka Balang ha kabas dang ban perkhat ban tai ka youth center ilet pemesan turisme ladon mentab ha hakwa plan hangno bandon auditorium hangno bandon ki kamera nakam ta ki trade bafer bat ki ai jai trade bana ji kai ya ki samla ulalong rangba badon sat batip ya ki junan kam jang ki samla akan ka juk ka mentah kumta bala biang ka plan baro lastang ya ka jingtai ka youth center bala pendap yaka hak bakut yang kesnem arajar khatsau batla plero yaka hak kesnem arajar khatsan kane ki yusentar kalong wa mentoy yaka Balang bat khamtam iki khon samla kebasan idet pesan turisme ko menong yalam Balang bat menong syarai ilet pesan turisme kalong breu balakku kerpang do blai rengkat bat sibun kisap kita len bau belai ulah ai kum menong yalam Balang rengkat bagi jing start bagi jing sempang ka bau belai ulah bu ka donot jong I ulah long bagi jengai ki ai baro ulah ji imsngi ban perkhat kum no ban piya seprang ki kam jong ka Balang ha ka jing baik bat jing nanti kum ta man ka por uju ban ra yang jing mot ki bat mai ka komiti Balang bahkan perkhat bat ban patrai kam ki lalong namar kata wei nong ai buj ai bor ba mentoi sibun ha ka Balang kum unong yalam Balang lalong ru breu basaurit bat ba jemnut jinglong ki badai ba unong yalam udai bandon nang ban wanra ya jing ye bat ka jing ye tuli hapo komiti Balang bat ha ka Balang hi barok wei kum unong sarai ha ka Balang laju kwa kum no ban kampen pha ya karukam ke jing syarai Balang hakane ka bantaru ula jiwai jing batai ki babnya kumno ban pentai kam yaki kumunong syarai ulong ru badon sap batib hai ki karukam kumno ban ai counseling ya ki para bangai ya kendo ki jinge ka jingem bat ki amat ya ki jing sosi bat jing kuslai kum ya ne utmen basan ba koridor ubah la ban nyokor da barok ki para bagai apa ka Balang
belai ibit kajing penyai bastard jong ban khat no yalau syakri syakjing yathai ke baju nam hadin kajing trai sitam yaki kam jong kun rap hang ni pertai ngala yale ya kata kajing yale apa bah ngala pendep yala kajing pet ngala ri ya kajing ngai naduk mentah yang ngala bu ya kata pamskat jong kahok ya ka bau trai ku bau nong bisar bahok on ai hanga hakata kasni bat om tang hanga rei kita baru ru tiba ya kata kejing mi pau jong ngai bagi ni continue observe pol kin long ke bia dai ru na kamta kejing em ring let masan turis mak tu blen kerhu na kamta ka buram jong amen. Reverend Moderator, kinong syarai, baro ki balak banyak don nak ni kepor, untuk ki pastor, ki teman besan, ki dekat jong ke komiti balang, paj belang jong blay, ki pendap ya ke yeng ke jong blay, kong sinia ibolong ikurim, ki kon, ki ksio ki persakurim, opi ki belong sipara, bat baro ki beran ke jingadai ke bajan, bat uniu syakri ubakodor. Ngayeng nga kini kapor na kaliang jong kalat mukra district na kabentau chairman secretary bat na kabenta ka district hi ban panpau ka jing ngolem syapi kum ka yeng kasem hapdeng jong kini ka jingat lenti ba kini ka jing du bat syapi kum ka balang hapok se na mar kini ka jingja ka bau bleu le ibet ya ka ban khot no ya lau jong syakri ujong u. Reverend Moderator, jaj bayo ya kini ka kabu angit pensya ro yang ngasih kentian ar kentian ban panpau na kaliang kabalang kemi kabalang lain mukra kendiat kensot jaj bayo ini por iba kerpang ngayeng ru hang ni kini kapor na kaliang jong kabalang jongi kabalang lain mukra kabau niu syakri ubakodo la pendut cibun baha kapor ya kaban panpau ya kemensiam jong kejing ngolem kejing ngokia jongi kum kabalang bat na kawai pat kaliang kajing sngongu ru bau bleu la sei ya ka long renyeng ka bakum mai na ka benta banong kajing kerku ya ka kam ka jong blai la ka rensan jong kajing syakri ke biasno bat ka imlang salang lani la kaliang jong kajing syakri ka biasno badu blai kidon kat tu kani ki bam sngola ya ka banom klem pen pau hawa perkhat ya kajing em jong niu syakri ubakodor na kaliang jongi kum kapalang kawai ke ba ngidon ya kaban kan mau ya i kalong bau blai kum tu kum bala puli ha ka history jong kajing em jong i nado balawan ra ka kerteng balang rengkat bat ngi halan kra blai la penon kam ya i be no senyang ha ki benta ki ba pher kum tu teter ha ki tenat rekam jong kajing syakri ka ba pher ka bau blai la penla bat penyo ha i ngadang yo snow ngidang yo snow kini ki sngiru iki babun ki semrang ki kentai ki long kapa ki long kemi ki babun pau ya kajing sngo ya kajing sngo mentoi bat ya kajing koridor na kajing hikai ke bama i la ai kum unong hikai skul pun pau ka skul jongi halai mukra ila ai kajing syakri hadu arpo pratli ki snem bat kum kadak jong kajing nyokor kani kajing syakri ba koridor mentaka sengi ngila ai siteng bat ki no hikai ba i jongi ki don nang ni pan pau ya kamen sim jong kajing sngongu ya kajing im ka ba koridor jong i kumu expert hakaliang jong ki kam school abalang kaladon sibun ki school hadu ki lengkha trei ki jongi bat mai la long wei na pedeng jong kita ke baladon na senda jong ka balang pani rap lem ya ka balang ban pentulun ni ki kam baro ki biasno bat kajing syakri ka ba balang ka don ban ai hakaliang jong ki school ki badon ha ki lengkha trei habangi phai sya kajing ai balang ya ka pokse pada kanong thamai kala long kajing sngo singa nyengi kum kinong syarai jong ka por ba kiman basan timak basan sipaswet kila long kirang ba ka por ki bala peteng le si la panong ya kajing kieng jong kajing syakri nang tai na ka balang kemi syani sya ka balang sya ka ba maki kin sayalong kinong elam bat kinong syarai kat bakum kajing ibet bat kajing prelat ka jong ublai kum ta na kaliang jong ka balang nagini ki sertap trekam bapher na do ka jeseng khana ka jeseng samla ka choir ka school
yang akan dikapor ban penpau ke jing sngongu ya ke jing em ka bakodor jong i bat ke jing duai bau blun sei na ke yeng jong i ya ki khon chenrang ya ki khon kan thai ki ban buat ya ka ni ka den jat ka ba ma i la i no shadien ha ke jing at den ti jong ke jing em jong i ka wei ke ka bang juklet la da phai pat sakaliang jong ki bolong personal ha ke jing adai ka bang don bat i ngala panong bai long wei na pedeng jong kitaman basan ki ba perkhat bah ya ki pastor ki ba perkhat bah ka yeng jong pastor ki ba jukren chapang ka family jong pastor ki khun jong pastor ka ne ka de ka ba sngu i bat ka ba yai sa kan ma ha ba perkhat chapang jong i na kaliang jong ka personal level habangi phai sakaliang jong ka district kum tu kum bangin yo sngu na lor jong ki kam ki ba ubleu la penla ya i ba ino senyang kum statistician bat kum dukhat ha ki benta ki ba pher ni pen pau ke jing sngongu yo blei ba ke jing don jong niu shakri jong blei kalawan ra ya ke jing kerku hoi nadu ke je seng samla district kum nong ket kam bat kum dukhat jong ka ha ke jing shakri ba buon sertap ki ba ubleu le ibet ya ka ban penyo ha i haba la ong yang ada kinong elam ya ka bangan shim ya ka benta ya ka ban keren na kaliang ka district mla khalam yo i ka jing no senyang ka bau niu shakri jong bleu la ai nado kapor jong ka sub district ka jing shakri ka bala ai nado kapor bakal la khra district kadang long ka wei nang ta hadu banda phia ya ka shakala khra district bat kanong thamai district ni yo i bau bleu la ai bor ya i baila ya ka ban kit ki kam ki ba pher ila long du khot jong finance committee house nam arjar khat lai khat san ila long chairman jong ka education committee jong ka district ha ka snam arjar khat nyo arjar khat phra ila long chairman jong ka school pen pau jong ka district ha ka snam arjar khat arjar khat lai ila long du khot jong ka standing committee nado ka snam arjar khandai shipho hado arjar khat wei arjar khat san arjar khat riu arjar arpho wei bat kumju arpu lai blei la isnai ban kar khu ya ka jing no senyang jong i ha ka bala jiet rui i kum chairman jong la khra district ha ka snam arajar khat phra arajar khat khandai kum ta bangi phai shakaliang jong district blei la kar khu sipun ya ka jing no senyang ka jong niu shakri ubakodor ubala no senyang ha ki babun ki benta jong ka jing shakri ba pen pau ha ki kam jong ka district ya ka jing sngo khia ya ka kam ka jong blei ya ka jing sngo i ya ki kam jong ka district bat ya ka jing angnut ba ka district ka de ban kieu ban roi bat ban ya chaprang ha ka jing shakri jong ka bat kum ju ru ha ka jing adai jong ka bat ki balang bat ki khon jong ka balang kum ju kalong ta shisha na ko ka liang ka jing du namar kata yangi kum ka district ha ka jing lek no jong niu shakri ubakodor ti henrei na ka wei pat ka liang ngidon ka daw ban aingu yo blei bau blei la sei ya ka renyang ka jong niu shakri ubakodor ban long wei ni kinong elam ha ka district ha ka ba ka jing no senyang jong u kala long ka jing kerku ya ka to ka por ka jing kerku ya ka ni ka menta bat ka jing kerku ya ka la wei ka bandang wan kumju ngidwai bau blei un sei ya ki wei pat ki shakri ki bakodor ha ka district ban yakit ya ba ka kam ka jong blei banang pentulun ni ki kam jong ka kat bau bleu dang ibet ban pensa yala ka jong ka balang yala ka jong ka district hakasla jong ka kendau sashi sien pat ayeng ha ni ka por ban pen pau ya ka men siem jong ka jing sngolem jing sngo khia shapi kum ka yeng ka sem shapi baro ki bahayeng bat shapi kum ka balang hang ni pokse jing duai jong ka district ka long blei un kerku un kershan bor ya pi bat unia yalam ya pi nang ni shakman bat kum ka district nginom kelet ban kan mau ya pi kum ka yeng ki bahayeng baro bat ya pi kum ka balang hang ni hapok se ki bala dei bandu no yau nong sharai ubakodor ublei nam ta ka buram jong u amen Reverend Silindo Belum moderator jong lain khra presbytery Bepenya ini ke jeseng le on tap iaitu masan tima kalbudan hagani ke yang mani jong ka balang presbyterian pokse ki
pastor, ki pro pastor, ki tembasan, kuat komiti balang, ki para bangej bagi para lok bait barok, ki biya poilang menta bania pentingan, pensingan, bat bania dorangkat hagani kejing sekri, kebakat du, naga benta itembasan timak, sekri jong ublay, buat kelat no selau terai, hak arfraterik, Julai arhajar arpulai. Nagaliang jong kalaim kerak presbytery, ngayang hari ni kapor ban ai kublay, ya pi baro ke kerteng ke baim ke badan bor ke jong terai jongi uji Yesus. Pai nagaliang jong kalaim kerak presbytery, ngapen pau ke jing solem ke bakerpang, ya ikurim, ya ikon, persakurim kiksiu. Bat barok ki bahiyeng wasem jong itembasan timak ibal khalat no selau terai hakaba dak si kampat long kapor kampapi kum kayeng pi khimit lenti lani pimpat lakban poi perkhat i in khalat no nangani kapercei poi nagaliang jongi kalai krap presbytery ngim sim poi perkhat ba itembasan timak in syakot kerki no sagajing jathaj bom jukut balau jong nong pen im turai jong Yesus Kristus namar kum kalaim kra presbytery ngidang yesem hagaji seng laim kra presbytery gabrang sulong ha gabalang presbyterian nong mensong hagatari khat pra khat khandai Februari arjar apulai nangta ngidang yob bania don bat i kumka laim kra presbytery ke jeslok jong ki tembasan jong kinong sarai hakaba i la long murisus person ban simbenta ka orientation class ya kita tembasan jong laim kra presbytery kita rik arpuwe arpu ar April arjar pulai hakabalang nong themai ayu ngin ong turai jong Yesus Kristus le thu bagai jing yap jong ki banget kalong tangkum ke jing yo thia ka bau labu bet ya kapor bari ka sengi bari oput ubang yemla ban rengkang kumtang ai ngu ya oblei walwan siau no ya lau jong sekri itembasan nagani ka pertei ban yo song thai no nagi jing 3 minut ki jong i baban yo thia no bat try hagiti ibadon bor ki jong u kumunong pen im wa i jong i pai nagaliang jong lain pra presbytery ni pen pauru kajing ngolem ya kabalang presbyterian pokse kabladu no ya tembasan ubalong sekretari wa koridor ubalong secretary jong ad hoc committee ka interim committee bat secretary ubapura bat baningkong jong kabalang nadu balaseng ya kabalang hakat sauterik Disember arjar lai ba ilong secretary wasirhem bantrei ka kam ka jong ublei hala kabalang ba ka jing khlat no ka jong i kalong ka jing du ka bakrau ya phim kabalang nagaliang jong lain pra presbytery ni duai ba ublei undang kat lembat pi kum kabalang hoi kum juru baga distrik laim kra kaba i la ai ki jing sakri ki ba koridor ha ka jing im ka jong i hoi temasan timak kat kum ka jing sem ka jonga ha ka banga ngai kendu ye i nga yo i ye i kum ubriu sakri jong blei ba i ye utrai ba trei hok ya la ka jong ka kam bat ulong briu was start war wasem phang ha ki kam ki bla ben set ha i ha ki kam balang district bat presbytery bat ki wei ki benta ki ba i don ha ka KGP synod bat ha KGP assembly ho ngala itu ye i nadu ba ilong superintendent jong ka KGP assembly badi baju pensilur yang berbor bangan ai ki jing tho ha ka pateng Kristen di oinya
yo i ru i bai Tracy Tom dei mai i ngelaban ong bapen bah bai bapen wandur ya kapateng Kristan kumbagalong hadu mentah ngai scam bai Reverend SR Dekar Senior Administrative Secretary jong ka KGP Assembly idon hari ni kapor ban pen pau ya kaburam jong ka jing trei bagi jing sekri ka jong uni temersan ubala ai ka jing sekri ka bakordor hagi babun ki bentah jong ka KGP Assembly oi ka jing khlat no ka jong itembasan kalalong ka jing du ka bakrau ya ka KGP Assembly ya KGP Synod bat kam tam yang ni kum kalai mkra presbytery ya itemersan timak kabalang pokse kalajit tembasan hakalai pauterik January arhajarsan balatung bat ordin ya i da kalai mkra presbytery hakajeseng lai mkra presbytery kabasau kabalong ha kabalang Presbyterian Light Core hakat kendai February arhajarsan hadian kata ila syakjid kum khot jong standing committee nadu arhajar riu bat haduk snem arhajar khat pra bat kum ubriu ubasngutu ubasempang ikam education kalai mkra presbytery kalajid i banlong secretary jong Christian Education Committee hagi snem arjar riu arjar nyo bat kumud khot hagi snem arjar kendai du arjar khat ar ilalong ru khot jong kalai mkra presbytery bandai mi khmat syaka Christian Education Department jong KGP Synod mi ngi hagi snem arjar riu arjar kendai arjar khat ar oi tumasan timak ilalong ru resource person kumangala ong ya ka orientation class ya kitembasan kalam kra presbytery haka arpu arterik April arjar arpulai haka balang nong thamai bala penbait da gaji seng ya selok ginok syarai kalam kra presbytery halor kapang kabai ai jing hikai ka kamrung ying kum ka ministry ka badon kam bha ya kitembasan pangila yakut ru ban penlong biang ya gani ka orientation class naga benta kitembasan hau April arhajar arpusau bangila nang sian ya biang hai ba i in simi gani ka benta kumu resource person tendrai ka jing khlat no ka jong i kalalong ka jingdu yangi kinong sarai jong ka presbytery bat ka presbytery hibarok ka way kum kalai mkra presbytery ngila du no sisya yo sekri bakordor bakloi ban ai jingmut ki bakrau naga benta ban penya saprang ya kalai mkra presbytery ka way ka basung tenat haga jing im ka jong temasan kalong ba ilong bakwa ban yarap lem iki balang ki berit ki bakam telot bat i laju ai jingmut baki balang ki bakam he baki bakam krau ki bakam khlain kin ya kersian lem ya ka basiu tulop ya ki pastor jong kitu ki balang ki bakam rit ki bakam telot bat ru kumju bani rap lem hagabatei ya ki yeng mani ki jong ki nagaliang kalam kra presbytery ngiladu yau new resort uba i yau terai jisu bani ka kam ka jong u ngiduai bau belai un don rengkat ban pentingan dalau jauh mensim ya pi ka yeng ka sem ai kurim ki kun persakurim ki perksiu ki para ki jong i bat ya barok ki badon ka jinya dei ka bajan bat i duai ru bau belai un kerku un rengkat lem bala ka jong ka balang hang ni hapok se bala dalang kamon ka jong u un sei pat yiki briu ki ba i yau trai kumbau ni sekri jong belai
ula i ya utrai ula syakri ka kam ka jong u nganget ba hakajing khot no ka jong trai jong Jesus Christ ya itemersan timak seladi haka arf pratrik Julai arhajar arpulai nganget ula ong bha miu syakri ba bat banget melaminot ha ka bakhendiat ngan bu yami halor ki babun tu khilek Siapa kajing kemen penrat jong mi tu yo ya kahima ya ka belapen krek gen yami tu blen kurku leng bagi ni kintin na ka liang jong kalak khra pastry na kum ta bron jong amen. Tolong aja pandam kecing tuai. Tolong kaburam kajengu kajeng yaro. Ya meu blai upau kupa jong yupa penai. Tolong kajengu kajeng yaro ya meu blai upau kuan. Unang penem ban unang silspa jong. Tolong mame bat syame kajenggu
kajing yaro bat kajing pendon buram yau mensiam bakoi kajing pentengan bat kajing pensyai bor kham tam hagapor jong kajing du kabakrau kum kani melawan syau no yai teman besan nak andai ke balang banda ke yang ke jongi tolong kajingu wa kajing yaro yame kilai hawe bamalapan yo hangi ya kane ke por ke kerpang bat ke kentang sisa play haga bangikan mau iya ngikan mau puram ya kajing no senyang jong ini teman besan hakirukom bat kijing ai ke baper nado baidang trei komu officer rangba juga sarkar ke jongi bat komju haga balang ke jongi haki kerdan ke baper ko mangyayos kau naki syakri ke jongme haga de ke jengyaseng teko pa ngidon tangban aingu jame naka benta kane kajing im kajing ngai bat kajing syakri jong teman besan ba ie jongi teman besan timak bat bangi yo ia kane kapor kabakordor sibon ban pendon buram yame bat ban airu ia ka buram kabakadu kum kabalang ia kane kabenta kabadangsa jong kamat jong usyakri bakodor ablay ngidwai yaka pamame manang say yaki way pat ki syakri ki changme ban pendap yaka jaka ka basuda hangne haka balanga pokse bawat haba ka balang kala do no yaw ne urat ba jong ka jengai bat ka jeng syakri yame menang penmi yaki weiru ablay ke banang yabot yaki dienjan ki jongu baula ino sedian jongi baro ngidu weiru ablay yaka bama men kerku men pentengan men pensyaibor yaka yeng kasem bai teman besan ila ino no sedian yai kong komi kemi jaki kuan ni teman besan ki kuan ki kti ki ksiu ki pesakurem bat baro ki badang don kajing yadai kabajan ba di teman besan bahaka por kabala teli kabala sudah haka yeng ka jongki kom haka ne kapor bat nadu bamala shim no ye haka arfratare idwai bama me dau man sim bakoi kopa men pentengan men pensyaibor men penla bagian mat ya ka jeng suk kababong jukut ke jongme lengba utrai berundang penem jong uji sukres bat haka jeng trei kabapla kajong omon sim bakoi undang pentengan jong kabalang bat ke bangai baro tepa ba isnai so si siang gitu wai ya ke jingker ku jong me
dangin mi no na kene ke yeng ka ba khoi ka ba kantang ke chong na ha ka ban sayo ban lek bo no ya kene ka banta ka ba sa hau lom jing tam bat saya ka jing syakri ya mela sibet jan biat da ka balang rengkat ba ka balang baro ka wei ha ka yeng jong ki syakri ki chong me to is nai ya ka ban yai kerku ya ka ban yai yalang ha ka basa jong ka ne ka singi bat entang ha ka ne ka singi Rai hakene ki singi ki por ki snambaro kat bame madang ibet ya kaban bo ya ki bat yang ngiru baro hasla jong kane ka kanda ko papa ismai to mam no ikiduna ke pelat kerengkang ki jong ibaro to syam syame ka jinggo baka jingir bat yagi jengker pan jong hiro kumju to sngau yagi namar bang ya pan yang go yadam haka kerteng bat maka bentau trai madu nong penem ba ye jongi o Jesus Christ menta bat hala kerta amen. Kani kalongga jing penbena hadirin balawai kani ka jing seng kinong syarai joka balang kani ra ya kani ka senduk hang tai habaranda bat na baranda hadu hakali kani ra lagi dekat jong ka jing seng sama kidon ka jing penbena na kaliang joka balang ka karpat kani ka por kin sobha ban ai. Sebelum dia tor aku buat pengemau tuan kuwe, berkata kalau hak jadi berkajing let ya lenti nang ni sebelum jeng tep jong kabalang, nang taban biang ke borok ngelapan bed ba ikali borok ke banet sebelum tep kenrung na kalenti kaba najan jong kawin demir, ngin nomrung nani kalenti kaba na protection nora ngin kiu sekli nora ngin let situ lenti banyak semua peran sejan windemir ngin sarung nang tu sebelum jeng tep borok ikali ambulans kanyalam nang ta nyebut lang nang ta kidan volunteer jong balang ki bansa ap hang tu kenang ba kan bet kerenti kerkan bet kekobuan nang ni shaulum jintep jong balang ublay unugur ku ye ke jing syakri ka bangelayo ki kentin ki bakodor ka bangliyo asau nakapalang naka district pat naka presbytery kumju ke jing ruai naka balang hoit ke jing duai ngai skem bau pleun pediang bat kham tam un ai ke jing tengen haka yeng ka sem itmen basan tima karbutan ila pendap ike jing pet thong ila eno shadin ye ka presbytery ye ka district ye ka balang pat kham tam ya phi ka yeng ka sem kum ka presbytery ngi dan ban pen kan mau ha phi bo jisu long uju menen menta pat shedu shubam chukut dei mau ubalapan kre ye ka chakasyong ne bat hapawla da ban pen kre uwan ban shaw ngidan ka jingai ka baskem ya kata namar dei ka jingai ka jong u ka bala pandong yangi kumne ko mangilong menta badai bakane ka jing syakri ka mangila yo agani ka singi kan long ka jing pen kan mau yangi ba mangingen sothu ba mangingen nang pen scam shu ye ka jingai ka jongi badai tangob lei ubai ka jing sok ublay nukur kuye pi ka yeng asam nadu ikurim ki kuon baro arngot ki ksiu ki persakurim ublay un penmi kerhai ki syakri haka balang haka caka ka jongi
ublay on yalam boy nangye kerku hoy kembalaong kam day tangka jingdu jong pi ke yeng kesem kadai ke jingdu ke bakrau ka jonge ublay on yalam ba undan rengkan gen yami nang ne hakabangin dai sayo beng ke jing syakri ke bakadu haulom jeng tep hakab on yalam dai pastor Reverend E Sanglin ki para pangej bi ai bagani ka singi kan long ru ka singi bangen yo ma ti ka jingker khu ka jong tungen yami nang ne ringkat ber ka jingalam ka jong bangen yai nang ne hado ka bukut jong ka jingim jongi ringkat baru trai tungen panwai ka jing syakri ka jongi daga bangen irwai na ka jingwai ka basau hadien kan ka jingwai ka sobaban kerpat Reverend Dr. R.R. Conville bens pelaj yangi dak bakar kupan wai kajing wai kabasau nang shlei kajing selok kirublei nang shlei kajing selok kirublei jing so jong ka nang bang nang say kam la ban wan jing phang sha ki hang ne ki bul ki ba ya seng te ha bo neng te ha bo neng kan long hak de kin reu ki nong pa ba ro ba la se jeng ya ro ya o kon o breu ha ba ka ding protect kan tang ken sa your light shot come and ru on pendokoi yaki jing pa Do I, bakajing ay kajong Jesus Christ, walang utray, jong syakri jong e turus mak, kajing kajong ublay, kabalak kup, kabalak aibor, yu syakri jong e turus mak, bakajing selok, kajong mensim akut, kabalak tin yu syakri jong e turus mak, kinilay kajing kerku, kajong ublay ba im, kinyay siyang sa, bat kayeng jong syakri jong me. Kinyay siyang sa ru, bat ngi kibadan hakani kapor. Kinyay siyang sa ru ablay, bat kibangay hame hakiling satlak kani kapatay. Nadu menta syadu kibam jukut ru. Amen. Sama ban ya yang
ki prabangai kan ka bos sang te ka baap depi kwa ban lek kan ka bos medisul jing tep Tapi lah bani mino